Shubor nakashlem jong nongsan Hima. Ki pulit jong kari boy district lingba kathana nongpo hanian kamiat bat mendaksngi kina yo ban kamno ya sangut ki samla ki badai ki Nongïalam bat Dkhot jong kaseng hanyo trap National Youth Movement HNYM halor ka jingdon kti ban Lute Pisa naki kadi kamai tourist hak surok ba National Highway 6 karkum ko khubor belayalum letho bakiti ki sangut ki ba syakam ki kenthop yu usparli singli chairman jong ka anti influx cell ka HNYM uba donbok lang karbani president ke HNYM nongpo circle lembat laingut ki Dkhot berkentup yu aibor lang marbanyang u cruise paryong bat u riki tangsang ka jingkam jong ki bor pulet ikiti ki sangut ki Nongïalam bat Dkhot ke HNYM kade halor ka jing ujor ejahar jong ki arngut ki nongnya kali kamai turis ke jela hathana nongpo ki balakno bakati ki kenhun jong ki Nongïalam bat Dkhot ke HNYM kila dawa Pisa naki kumbalai hajar hadu 100,000 sanspa tingka batla siu ru yaki lingba ke Google Pay halor kani ki benta na kaliang jong ki pulit kila lamno ikiti ki sangut shari yim bisha jong ke district hanongpo menda kano phaisni bat gajing toket ban lap dian sho iki kamlute jong ikiti ki Nongïalam bat Dkhot ke HNYM kadang ya chakman on. Ini sakit ni gadung, Mak. Ini sakit ni gadung. Oh iya, tambal bahari kan.